Kanegari ka Akashwani Shillong ka khubor ban puleru Elma Arwar. Kimat bakong san yung khubor mata ka step kakatway tarik uyayong kilong. Bishar banya ka estimate committee ya nrutili kitnat rekam jong sarkar jala halot ki jing pentrikam ya ki kam ki jongki penpau jing songkhya umenti rang ba ka jala ukonrat ke sangma halot ka jing duna ki papas ya ka UPSC exam na ka ni ka jala penkup buram ka sarkar jala ya ki papas ba ha ka SSLC examination arajar altun rio but job ka silong la jong da argo langot ya ka namdari football club ha ka jingela ka jong ka Indian Football League ka balalong hindin ngi ka khubor ka babanya u chairman ka estimate committee ubadeiru UMLA ka nongpo uba Amiral Bonds im ulaya thu hindin ngi bala bishar banya ya ki hinriu tuli kitanat bakantup ya ka tanat pule puthi ka tanat PWD tanat PHE tanat social welfare tanat home bat IT ha ki asngi ban bishar ya ki jing betrikam bat ki jing tay shu uni UMLA ka nongpo ulaya thu ru ba ka committee kala examine ni project kum ki college ki scheme sam bat ki IT park ha sauli ha ka ba ulapan pau ya jing songkhya halor ki khanrus patli ki snong ki baduna ki agan wadi center lapan ni ya jing batha ban pendap klo ya project ba ban pen bha ya jing pen ya so uba Amiral Bonds im ulapan pau ba ka committee ka thmu ban pen tikna ba ki kendon mang tingka kin poi sekipat ba bat ula banjur ya ke jing trailang ha pedeng kitanat banweng ya ke jing ha ke imlang kasalang kenthop ya ke jing songkha dang ret ke jing di buat bat ke jing ha ke jing yo ya ke digital ha ke leng ke jelam Menteri ng mga kajala ukonat ke sangma ulapan pau ya kajing songkhya halo kajing duna jong ki kertong na jala meglia ki bapas ya ka UPSC Civil Service Examination da ka bakdaw ya kajing kum kajing mamdon kajing penyat kajing duna kajing yo coaching bat kajing duna ha kaliang kapisa katingkang na kaliang Menteri ng mga kajala ulay thuru ba ka sarkar jala kadang thau ya program ka bakerpang ban kersan ya ki kertong ki bapendep ya ki kedan beningkong da ka ba ajing rapisa jing hikai kitiar puli bat banyo ya kinong hikai batben kane ka jing thu kala ban kun thu ru ya ki jaka ajing hikai ha ki jaka sa ban pen khan ya ka jing pen khre na ka benta ki main bat ki interview shu ukona sangma ula banjur ba ka jing pas ya ki prelim exam ki long ki bakong san bat pen kena ya ka jing persang ban kintiu ya ka jing job bat ban pen slur ya ki samla ki ba khambun ban but ya ki kam sarkar bat ban kintiu ya ka jing long no mi khmat jong ka jala ha ka ri barok we Superintendent of Police ka West Garo Hills u Abraham T. Sangma hining kasngi ula penmi ya ka jing betha ka bawatha ya baro ki liu shimet bat ki jaka papeliang ya ki barjala ba ki liban ai ya ki jing tip babnya joki hapo ap saw kenta hadin ba ki lapoi uni USP kani ka district uloong ba kani ka jingdon kam kalong kat kum ka form 3 kabadai kepala batha da ka Immigration and Foreign Act and Rules 2025 laban kodoro bakane ko hukum katrekam na kabenta ki hotel ki lodge ki homestay ki institution bat ki private host kabadon kam ban ai online limba ki Bureau of Immigration portal na kaliang ki bor penyat ki laong bakane ka sinjam ka thumu ban pentik na ya ka jingbut renti ya ki an ki bayadai ba ka jingwan buhay snong bat ban penklan ya ka jing pahara jongkari ka jingbam ko ngo ne ka jing penslam ban IT kalaban kring ya kajing penchitom ha ka bang lakan tu ya kinong song ban penpriang keleng ya kane kajing batha Menteri ng ba kajala ukon rat ke sama ni kesni ulapan pau ya kajing penbor ka ba arliang ban penklan ya ka rukom puli puthi jong kajala da ka ba penmana ya kajing penmi ya ka rukom siu tulop balapen kala na ka benta kinong hikai ad hoc bat SSA na do ka sitari ujemang kat ba udang penpau ya kajing kesan pisan na ka benta kinong tri sarkar ki ba pendep ya ka examen beningkong jong ka UPSC jong usnem ki senjam ki balabu kum si benta jong ka agenda penkala ka ba khamhe ki thumu ban wen ya kajing duna ha ka rukom hikai school ban penbha ya kajing trikam jong kajala ha ki examen ya khun jong kari da ka ba penpau ya kajing kala suki nrei kabala banyo ya kajing ni uni Menteri ng ba kajala ula kado ya kajing kiyo ha kajing khen ya ki nong pas bat ula penksan ya kajing penkala ya ki jaka puli bane kajing simbenta jong kipat ba kajing rap kathumu kumusyabi bantay ya ka rukom hikai ka baklan ha kajala kani gade ka Akashwani Shillong ka balam shpi ya ka khubor
Umentri ng mga kajanla ukunat sang mga hinigasngi ulapan burom ya kisapulngot kisama puli SSLC kibal Tracy Tombahan na rilong khasi ba jaintia daka kusnam pisa hapo ka Chief Minister Special Grant kabalong kasin kabaningkong kani kasin jam ha kani kajanla. Kani ka program katumuban ito ya kajing tibet ha kajing puli bat ban pinslor ya kajing angnot kiba kamshalor na padeng kisamla puli. Ukunat sang mga ulaong ba kani kajing tumu kapin ya kajing angnot jong kasorkar ban penpay ya kisamla ki badan sap ban pelong ya ka kum kajing pemha ka baman la usnem habayakran ba kilap sai khubor ukonat sang mau lakdo ya kajing kut jumut ba kajing la jongki da ka penpau ya kajing chanya ha kalawai jong kajalla susu uni umintirang ba kajalla la penti kenaru ya kajing kesan jong kesorkar ka ba beteng menyerap ya kisamla puli ban poi sya ka thong jongki ban not senyang ka badan jumut sya ka imlang ka salang lemba kajing roi ka bane ha kajing puli bat ha kajing long simen kasilong politeknik hening kesngi kalapli ya kajing rakhe jong ka Diamond Jubilee halor ka kapang vocationalizing the future bat yakane kajing rakhe dap repostnam lapli do commissioner ba secretary katnat puli puthi Vijay Kumar Mantri IAS komukongsan ha kajing dan lang ka director jong ka higher and technical education ka HD Sangma MCS kom ka sembot kongsan Vijay Kumar Mantri ha pakren ha kani kasni ulapan pau ya kajing don kam jong kajing puli ba kajing start da ka bakado batang kindat samla puli kijit ya kalinti jong ka politeknik wala da ki hajangut pendap ya kajing puli hakikadan bam ar manlaus nem uni commissioner secretary ulakodoru bakirukom hikai kinang kelas kiski sya kajing hikai ke batrekam kat kum kajing pengkala balawan ra da ka central board jong ka secondary education habapun kesan ya kajing la banyokam Vijay Kumar Mantri ulaong baki karkhana kinang kham khen kor ya kajing tibet akakam kti banyak kedan puli bapura susu Vijay Kumar Mantri ulakran ru syaphan kajing thumu jong sarkar jilla ka community integrated skill learning kabala ban penyaso ya kajing hikai ha kajing hikai school ka banangrin kani ka program ka thumu ban pelong kelum ya kajing hikai ya kisap ban tung seluruh ya kisamla puli banyo ya kajinang jing start kabala ban trekam kenthop ya kajing puli na kikam ki bede bat kayeng kasem kum kajing sedang jong kajing rakhe ya ka Diamond Jubilee ka basisnem u commissioner bat secretary katna puli puthi Vijay Kumar Mantri ringkat bat ka director katna higher technical education ka HDB Sangma kilap lepat ba yo motsa jing kemau bat penbanaru ya kajing rakhe ya ka Diamond Jubilee jong ka Shillong politeknik ha ka khubor ilaka ka annual sports arajar afun rio jong ka school Jyotis Road kelapin kut no hiling kesngi hadian bakani ka lempung ilaka ka balane sausngi ka balasdang nalu ka nyotarik uyayong ha ka ba ha kasngi penha perda ya kani ka lempung ilaka lai don lang da umentri katnat animal husbandry and veterinary jong sarkar jilla ubasan board sulai kumukongsan ha kani ka program layo ya ka jing sim benta shir rahem na ki khenna school ki nong hikai ki me ki pa bat ki khandait li ki school kibadan kajing ile akai track ki bakentup ya ka relay ke drill bat kajing ile akai culture nakal yang ubasan bor ulay ro ya kajing kiu jong ka school bat ulay burom ya ki school halor kajing long renti bat kajing kli ha kajing ile akai jong ka inter school invitation relay ka kidis corner school kala job ya ka relay 4 into 100 meter jong ki khana shinrang kat ba ka seminary school kala job ya ka kadan jong ki khana kanthei la ban kudoru ba kani ka lempung ile akai ka kentiu ya kajing kot kajing khia kajing atrelang bat kijing long nong yalam ka bala penya so lang ya kijaka puli bat ka bala eno ya kijing kemau ka bane ya kinong simbenta bat kinongan pekai sya kane ka lempung ya lekai ha kijing lekai jong ka Indian Football League ka bala long henin kesni ha padeng ka Namdari Football Club persya ya ka Shillong Lajong Football Club ka Shillong Lajong Football Club kala job ya ka Namdari Football Club da Argol lanol ya kini ki Argol jong ka Shillong Lajong lathep da usana ha ka minit ka basan phulai bat u Ephraim ha ka minit ka basan phupra da kini ka jing job ka Shillong Lajong Football Club kala yo ha ka kedan ka balai ha ka ba kala kamai khat sau poin na ki pratli ki jing ilakai ha ka ba kala job sau sin ya khat asin bat rem asin ka jing ilakai ka ba khandai jong ka Shillong Lajong kan long ha ka khat pratrik uyayong hamadan pulu ha ka pon rish dang janmit persya ya ka Aizol Football Club Katu ka khubor kalakut ka bawan chapi na ka studio jong ka Akashwani Shillong bat sa hindiat por ngin se so bat ka Akashwani Delhi na ka benda ka khubor ha ka khtin hindi bat bot pot sa khubor ha ka khtin pareng kani kadai ka Akashwani Shillong